khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. San ngut ki briew ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim, katba ki ar ngut kiwei pat ki la lait im, hadien ba ki la ring mynsiem ïa ka tdem kaba mih na ka kor pom um ne ka water pump, katba ki dang pyntrei ïa kawei ka pukri um ha kawei ka ïing kaba dang shna thymmai, kaba don ha ka kyntoit Lum Pyrtuh jong ka shnong Mihmyntdu, kaba jngai tang 2 kilometer ei ei na ka ophis jong u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, kaba la jia ha ka 29 tarik u Nailaber 2021, ha ka por kumba 2:30 nohphai sngi. Katei ka jingjia ka long na ka daw ba ki trai ïing jong kane ka ïing kaba dang shna thymmai ki la pyndonkam da ka kor pom um ban tan ïa ka um hapoh kane ka pukri um kaba jrong haduh kumba 35 phut. Namar ka jingsma kaba mih na ka tdem, kine ki hynñiew ngut kiba don hapoh kane ka pukri um ki la shem shitom haduh katta katta ban ring mynsiem, hynrei dei tang u Bah Deiwa Lyngdoh uba la ïoh lad ban mih shabar bad ban pyrta jingïarap na ki briew kiba don shajan jong kane ka jaka kaba ki trei. Katto katne ngut ki para marjan ki la pyntip marmar sha ka tnat Fire and Emergency Services kaba don ha Jowai, ha kaba ki pulit jong kane ka tnat ruh ki la her bran bran sha kane ka jaka ban leit ai jingïarap ïa kiba dang sahkut hapoh kane ka pukri. Hadien katto katne por ki nongtrei jong ka tnat pynlip ding ki la ïoh ban sei shuwa ïa u Bah Minot Langkhriem bad marmar la pynkit ïa u sha Woodland WK Hospital Sabah Muswang, bad mynta u dang don hapdeng ka jingshitom jur. Da ka jingtrei shitom ki la ïoh ban sei pat sa ïa uwei ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Bunlad Suchiang, hynrei une u rangbah u la khlad noh ha lynti hashwa ban poi sha hospital. Ki nongtrei jong ka tnat pynlip ding kiba la pyrshang ban sei ïa kine kiba sahkut hapoh kane ka pung um kim shym la lah shuh ban rung biang shapoh, namar ka jingjur shaba palat ka tdem kaba kim lah satia ban ring mynsiem na ka daw ka jingbymbiang ki tiar kum ki oxygen mask. Kumta ïa ka met ba dang sah jong ki saw ngut ba kynthup ïa u officer ka tnat kam khlaw u Bah Hamklet Suchiang, u Bah Phima Dkhar, u Bah Danny Boy Yano bad u Bah Niwan Suchiang la sei da ka kynhun SRT na Shillong ha ka por 6 baje janmiet. Dei dep ja sngi phi? Wan da bam ja i kure office tia. Wan da tip kam ni. Dep ja sngi. Kate da dep ong ni da tip sa. San ngut. Saw ngut na. Saw ngut, ïa, te ar ngut da dep sai, te ma te sa ar ngut da nek hapoh. Saw ngut ki, saw san ngut ki saw, ngam chapoh. Ina sdang ïa kre i ling ngut jrong. Man ling ngut chapoh sa. Dep te u malik, u kite ki u parlok hi, dep te u tu parlok i wi. Man ki chapoh sa ïam ki. Dep te after ba da ïa kita ka dam generator ki. Ngam ki chapoh. Ba da sun. Nang sdang samen u ngam u parlok. Dep te ïarap utu malik ïa u. Dep te kbat malik sa i sa. Dep te i la i herit i chapoh. Dep te man poi chapoh te wi kreh lang wi sa jrong. Te u la ïarap u ki sa. Te man i la ïarap i. Dep te u da hiar chwa chapoh. Te man boi u la u kapsar ba da suin were. Te ngam lang wat wa u sa. Te nga kam te ïa. Te te ni wa rap hiar hapoh. Te boi u sa rap. Thank you.